ni kong ay ngo itrai ba ling ba ni ko film ko ba impostor berte ila penmi mila direct ini ko film mo kalong kai ka jingi kai kalong kai ka ba ai man sim kam tam ngi ko kon kristan yui pe yui mo ba inyo ba nginang manang yai pen janai la ka jong jing im kam tam ha wai dei bat ka jing im ba ka do ba ka man sim kalong kai ka ba ai ka jingi kai ka ba pura kam tam gi yangi hi sisa kum ki bangai how try semua ya kai ka ba ngi lai i kum ka film bang saki ka dei ba mangamon mangi nginum kemen tang haki ki jong ko pertai hendrai ngi ban kemen haki ka jing ai ka jong play ngi ban hun ya kata ka bang ngi yo nginum kemen kata ka ba ka jing kwa raha ya ka spa lane kata ka jing don jing em ka bang ngi yo ling ba ki kai ka ba ka spa ka bam hok kam tam habangi yo i ya ni ka film ngi ya kata ka ha ka rule kum kikmi kikpa ngidon kam man ai ki kai ki kun kikti ki jongi kumnu bangi dei ban le ban ai ki ki jingi kai kam tam shuai ka tin ki jong play kumlong ha ka por badang rit i jong itu i puran mo ha ka por ka por bai dang rit kumnu ka kmi kai lam lenti i ku ba ban puli ki tin jong play ban im kat kum ka mon ki jong play hanre man da la he ban ngi klet no ha ka jing sisa ngim dei ban klet ya yo play ling ka tin ke jong u ngio mat sibun ki jing kerku hanrai ngi replace no eta ka tin ke jong play lingba kita ki jing thau ki bli thau ki ba kani ka pathai ka pan i mo ha ka ba ka yo itu idur bli thau itu mo ba ki yo ban bu ha ka jaka jong ka tin u play ngio ban bu no di idur bli thau ngi mani yaki ban ngi kham burom yaki ban ya ka tin u play ka ba pan i ba ngi dei ban sarai ban duai ban puli ya ka khnang bakan long ka jing mun toy ya ka jim ka jong hi hoi ha ka bakut ngi si sa hoi kata ka jing sa kata ka jing duai ka jong itu puron mo ka pen i ba ubli uyai sengap wala ngilale pop wala ngilale ndat ya ka i ka ba ngi le ubli hendrai ubli ui yang i bat wan khnang sini ka prai man pen im ya ka yang i na ki pop ki jong hi tang kita ka kitien play sibon amen.